Nyngkong phi la sah haduh 11 sngi ha ka por search operation, kaei kaei phi la ïohi shatei bad kaei kaei ka jingsngew jong phi, khamtam ba ïadei bad ka Shillong? Nga la sah kumba 11 sngi shatei, da lade nga la poi hi shatei ha jaka ba lap ïa ka met jong u Raja ha ka por 11 shiteng ei. Bad ha ka jaka ba ki dang ïai wad dang ïai thwet, nga la dep ong ïa ki pulit ha ka sien ba nyngkong ruh. Hai ba la lap ïa ka kali, kumba jingjngai ka don 25 kilometer ha ka parking lot kumba ju khot, te nga la ong ïa ki local pulit wad ha kitei ki jaka. Tang ba ki local pulit ki ong ïa nga ki la dep wad la dep thwet hangtei. Lada dei ki pulit ki la dep wad la dep thwet hangtei, kum kane ka jingjia kan ym bteng, kan ym jrong ril. Kine ki jingkren ka dei ha ki por 26, 27 tarik jong nga. Lada dei ki local pulit ha kitei ki por ki la wad ki la thwet ïa ka met jong u Raja ha katei ka jaka, ha kitei ki por balei kham lap? Kane ka dei ka jingkylli jong nga kaba nyngkong. Na ka liang jong ki pulit ka jingmut ka long ba ki kwah ban ong ha ka por ba ki la suba ïa ki skaiñ ba her, ha kato ka por ngi leit ban hiar shapoh. Katkum ka jingmut ka jingkylli nga la kylli ïa ki local pulit, haba me siam me la ïa leit nyngkong nyngkong shuwa ïa kato ka jaka ban peit, te hadien me lap me ïohi ïa kaei pat? Ha ka por ki NDRF ki pulit ki ong ba ki la hiar shapoh, hynrei lah ban dei ba ki khlem hiar namar ka jaka ka long kaba riat, i kum ban ur ban hap. Te haba kumta phi suba ïano? Kham suba ïano khamtam? Ïa kiba suba nga te tad haduh mynta ruh ki pulit pat tohkit pat ktah hera. Iwei dei nongai scooty ïa ka Activa, u nongai wai, kiba la shim wai da ma ki. Ka GPS ka don lang bad u, baroh ki location ruh ka don lang bad u. Nyngkong eh nga suba ïa u. Ïa kitu baroh uba ïohi ma u lah ban leit hadien. Mano ba leit, mano ba wan. Baroh ngut ki bapli dang ïai khynnah ki long marwei marwei, kim don jingshemphang. Ka jingsuba kaba ar jong nga ka long ïa ka double decker ha ka jaka ba ki la shim wai ïa ka hotel. Ka jingmut jong u trai hotel ba u kwah ban ong ba ha ka por 5 shiteng tu sha la leit walkout. Lada dei ha ka por ba 5 shiteng ki la leit walkout, balei pat khlem check out, balei pat ki khlem phah saiñ ha katu ka por? Kata ka dei ka jingkylli jong nga. Ka jingkylli kaba khraw bha. Ha ka por ba ki la wan kiew la wan phai sha jrong, ha ka jaka ba ki la bam ïa ka kait bad la dih ïa ka coffee, ha katu ka jaka balei khlem kylli jingkylli pat, balei khlem tohkit? Ha ka por ba da leit ma nga ruh nga la leit kylli kitu sha ha ka jaka ba ki la ïa dih ki coffee la bam ïa ka kait, kitu sha ki ong khlem ïohi ei ei ruh em ïa ki. Hadien ba nga la pyni la pynsngap ïa ka recording katkum ka por, kin sa phla pat ki ong hooid hooid ki la ïa wan la ïa wan. Ha ka por ba ki dang ïai dih coffee ha katu ka jaka, ka la don ka jingïania jong ki bad no bad no. Nga ïohsngew lada don ki briew kum kren khor lane kum leh bakla ei ei, na katei ka jaka ki briew ki long kiba khluit kloi bad kiba dom riang bha. Ha ka jaka ba ki la ïa dih coffee, ka Sonam Raghuvanshi, ïa ka coffee ka la theh noh sharud namar kam don jingmad ei ei. Te lada dei ha katei ka jaka phi pyni ïa la ka jinglong kaba khor lane phi kum kren bakla, ka long kumba be-aiñ. Na kata ka daw nga don ka jingsuba ha katei ka jaka. Uba don utu u guide katkum ka jingmut jong u, u ong ba ha ka 22 tarik ki la phah guide ma ki ïa u tang ban leit buh shatu shapoh. Ka jingkylli ka long ba lada u briew u lah ban phah guide ban pynhiar ïa ki shapoh, te balei kin ym guide biang ban pyni sha kiwei sha kiwei ki bynta? Ïa utu ruh nga suba jur. Te ïa kitu ba nga suba kiba don ki lai ngut san ngut, hynrei tad haduh mynta ruh pat khot hapoh thanat ban tohkit ban leh ei ei. Te katu ka video kaba la paw la mih ha ka CCTV ka dei kaba na ei? Katu ka video te ka dei napoh Shillong. Katu dei kaba ha ka 21 tarik kiba la sah hapoh hotel ha Shillong. Bad 22 tarik ki la leit hapoh Sohra. Bad katu ka video kaba lap ïa ka bag hapoh Sohra, katu ka video ka dei la ka jong. Te ba ïadei bad kane phi sngew kumno? Leit kem ïano ban paw lut baroh khoit ki jingshisha? Na ka liang jong nga nga kyrpad ïa ka sorkar Meghalaya ki dei ban leh da ka bor ïa kine ki san ngut. Da dei ban leh da ka bor kin lap hi kino kino ki dak ki shin na ki. Ka sorkar jong ka Meghalaya pat kam don hi da kata ka jingngeit jingsngew ba kin leh da ki local, kin leh da ki trai shnong ïa kum kane ka kam. Lada dei ki local khlem leh, te mano ba leh pat? Jingkylli kaba nyngkong dei kane. Lada dei ki local kim nud kim lah ban leh ïa kane ka kam, te lah ban dei lehse ki khot da ki briew kiba nabar, ki briew nabar ki ju wan ki ju rung ki ju mih ki ju leit. Ïa kita ki ïa tip, ki pulit ruh ki tip bha ïa kita. Te ïa ka met ïap jong u Raja haei ki ïa lap, ha ka jaka aïu ki ïa lap nyngkong? Ha katu ka jaka ba lap ïa ka met ïap jong u Raja, ïa katu ka jaka ba ju khot parking ïap. Te katu ka jaka la don mynta kumba ar snem ei la khang, katkum ka jingïathuh jong ki pulit. Ka jingkylli ka long ba lada dei ïa katu ka jaka ki la khang, balei pat kim buh da ka CCTV? CCTV ruh ym don, na ka liang jong ki bor pulit ban pahara ruh ym don. Lada dei bym don ei pat, balei ka wan jia kum kane ka jingjia? Lah ban dei katu ka jaka ki la ïa buh ban leh ki kam sniew, ki pulit ki ïa tip. O, te ka dei ka parking yard kaba don hangtai. Hooid, ka dei ka parking yard. Mynta la ar snem la khang ïa katu, katkum ka jingong jong ki pulit ïa nga. Te ba lap ïa ka met ïap ha parking yard, ka jingjngai jong ka scooty ka don kumba katno ei? Na ka scooty Activa te ka jingjngai ba lap ïa ka met ïap ha ka parking yard te ka don kumba 25 kilometer. Te dei katu ka jaka hi ba phi la ïoh ban kren ba phi ong shajrong shajrong shapoh shapoh? Katu ba nga la ïoh ban kren ha ka phone last ka dei hapoh Double Decker. Na Double Decker ka jingjngai kumba 5 kilometer. Te ka long kumno katu ka jaka? Ka jaka ka long kumba kynjah bha. Na katu ka jaka te ka don kumba 5 kilometer ei ban poi sha Double Decker. Ka lynti ka long kumba shortcut. Ki briew te ym da kham tip bha, tang ki guide hi ba lah ban ïalam na katu ka lynti. Double Decker dei kaei kata? Double Decker dei kaba don ka spot bad ka don kawei ka kshaid. Te ïa katu hi ki ong Double Decker. Oh, hangtu ki ïa leit kai ki briew mo? Oh, hooid, ha katu ka jaka ki briew ki ïa leit kai. Bad ban ïaid na katu ka lynti shortcut pat de ki tip tang ki trai shnong. Te phi sngew kumno, la ju don mynshuwa ki shijur ki la jar ngai noh na katei ka jaka? Hooid, la bun kiba wan kai ki shijur ki la jar ngai noh na kane ka jaka, hynrei na ka liang jong ka sorkar Meghalaya kim ju pynpaw. Kane la dei ka sien ba nyngkong naduh ba lap ïa ka met ïap jong u Raja ba ïadei bad kine ki jingjia jong ngi la kham paw ha ki rynsan social media. Bad ka sorkar Meghalaya ruh la sdang ban kohnguh ban ngeit bad ki paidbah ruh, namar ba la lap ïa ka met jong u Raja ba la shah pynïap dusmon. Mynta la don kumba shi bnai shiteng ei ei la don ki shijur kiba la jar ngai noh bad uwei u foreigner bad tad haduh mynta nga tharai ïa ka met jong utu u foreigner pat pynphai. Kine ki jingtip te nga tip lyngba na ki trai shnong. Te phi ngeit ba ki briew ki jar ngai noh na katu ka jaka, ka don no ïa u sha lyndet ba ïadei bad kane. Ïa kine te nga tip lyngba jong kine ki trai shnong kiba la batai ïa nga, ki ong ba ïa kum kine ki jingjia kiba ju ïa jia hi na ka por sha ka por. Bad ki trai shnong na ki thaiñ shatei ki tieng ban batai ïa kum kita. Namar kitu ruh hap kamai jakpoh nangtu hi ki hap bam hap dih. Te mano tharai kiba ju leh ïa kum kine ki jait kam. Te peit la don la sah nga kumba 11 sngi ei, katkum ka jingpeit jingkhmih jong nga, nga ïohi ba ban ki pulit ki kham don bor ki trai shnong shatei. Namar nga la sah 11 12 sngi nga khlem i ïa ki bor pulit ban tohkit ïa ki briew da ka bor ïano ïano ruh. Namar nga khlem i hi da ïano ïano ruh ban tohkit lane ban shoh ban dat ïano ïano ruh. Ka mut ki trai shnong ki don bor ban ki pulit. O kumta, kata ka mut ban ki pulit ki kham don bor ki trai shnong. Hooid, kham don bor ki trai shnong ban ki pulit. Te niten ka don ki shnong ki thaw ne em shatu shapoh? Hooid, ki don ki shnong ki thaw ka ïing ka sem. Lada dei hynrei ki bor pulit ki don bor ki la dei ban tohkit, la dei ban kylli ki briew. Te kumba nga la batai nga la pyni kiba don kti kine ki 5 ngut. Ki pulit tang kine ki 5 ngut ruh kim nud ban leit tohkit da ka bor. Te sa ïa ki trai shnong lei katno tam kin nud ban leit kylli ban tohkit. O ka mut tad haduh mynta ruh ki pulit pat nud ban leit tohkit ban kylli kito ki briew. Hooid, ki pulit tad haduh mynta ruh pat nud ban leit kylli ban tohkit ïa kine ki briew. Niten kaei kaei ki tiar kiba la jah haduh mynta pat lap re. Ki tiar kiba jah ki dei kawei ka jingdeng ryndang, ar tylli ki satia thoh, kawei ka bracelet, kawei ka purse, kawei ka mobile phone, bad kawei ka bag kaba king na side. Khlem lap shuh. O kito ki tiar khlem ïoh shuh mo, ki la lute. Hooid, ki la lute. Na ka jaka ba la lap ïa ka met ïap kham jngai khyndiat la lap ïa ka dawai kuli acidity. Te haba kumta mynta la ïoh sa ïa kane ka dawai kuli. Haba la ïoh ïa kane ka dawai kuli, ka dawai kuli te kan bat sa ha ka kti, kan buh ha ka purse, ha ka pocket lane ha ka bag. Hynrei tad haduh mynta ruh ïa ka pocket ruh ym lap, purse ruh ym lap, ïa ka bag ruh ym lap. Te niten kumba la lap ïa ka met ïap jong u Raja ka dak mynsaw ka don haei. Ïa katu te mynta te ngin ym lah ban batai namar ba katkum ka postmortem te kaba la leh ïa ngi khlem pat batai re. Namar ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Te ka jingkylli kaba mih shi mih mynta ka long ka Sonam shaei. Ka Sonam ka long ba katkum ka jingtip kiba la ïathuh da ki trai shnong ïa nga. Lada dei ki shijur kiba dang thymmai kiba wan kai ha kine ki jaka, ba ki sngew ba lada long ïa ka kynthei ba long ban die ban supply noh sha kiwei ki jaka, te ïa ka kynthei ki rah bor noh bad ïa u shynrang ki pynïap ki bret noh. Bad ïa ka kynthei ki supply noh sha kiwei ki jaka pat. Ïa kum kita te ki trai shnong te ki tip bha. Wat ki pulit ruh kim nud re ban pyni bor ïa ki trai shnong shatei. Nangtu te ka Bangladesh ka don ka jingjngai kumba 50 kilometer ei na ka double decker. Tad haduh mynta katkum ka jingïasngew jong nga da don kino kino ki jingjia ha kitei ki thaiñ ki pynbudnam beit ïa ka Bangladesh. O kumta ki pynbudnam ïa ka Bangladesh. Ïa ki kynthei ki supply noh sha ka ri Bangladesh. Hooid kumta ruh lah ban dei ïa ki kynthei ki supply noh sha Bangladesh lane sha kiwei sha kiwei ki jaka. Te katkum ka jingsngew jong phi phi sngew kumno, ka Sonam dang im, ka dang shah rah bor ne ka don shaei? Katkum ka search operation ka dang ïai bteng. Katkum ka jingngeit jong nga nga ngeit ba ka Sonam dang im bad ka Sonam ka la shah die ha kino kino ki jaka. Ha ka jaka ba la lap ïa ka met ïap jong u Raja kiba la pynïap ïa u Raja. La dei ban lap ïa ka met jong kine ki baroh arngut. Kumtu te ngam tharai de ban leit bret ïa ka met sha kiwei sha kiwei ki jaka jong kine ki baroh arngut. Katkum ka jingngeit jong nga nga ngeit ba ïa ka Sonam ki la dep ïa die sha kiwei ki jaka. Te katkum ka jingsngew jong phi mynta phi kwah kumno, ban tohkit noh da ka CBI? Hooid, ba ïadei bad kane ka jingjia ki local pulit kim nud ban kylli ban tohkit. Te ha ka jaka jong kine ki local pulit kin leit tohkit da ki CBI kan kham bha. Ba ïadei bad kane ka jingjia u Raja ruh un ïoh ïa la ka jingbishar kaba hok bad ïa ka Sonam ruh ngin lah ban ïoh. Te phi kwah ruh ki sipai ban don bynta lang ha kane ka jingjia? Hooid, katkum ka search operation kaba dang ïai bteng mynta ki ïa pyndonkam, ki ïa hiar, ki ïa kiew da ki tyllai. Bad kane kaba bam por shim por bha. Tang janmiet shiphang arphang ki la ïa sang ïa kloi ïa kata ka search operation jong ki. Te naduh katno haduh katno por ki ïa bteng ïa kane ka search operation jong ki? Kumba 10 baje mynstep ki sdang bad kumba 3 shiteng 4 baje ki la sang ïa ka search operation jong ki. Ap ne em ki dak ki shin ba ïadei bad ka Sonam ei ei? Em, em, khlem ïoh ei ei ruh em. Ïa u Raja mano ba lap ba ïohi ha Shillong? Kane te ngam don idea re ban batai, ha ka CCTV ka don. Ha ka hotel ïa u ba lap ïa ka bag jong u Raja hapoh Shillong? Kane te ngam don idea re, ngam tip re ba ïadei bad katu hotel. Katu kawei ka bag kaba lap ka dei ka jaka haei? Katu ka bag kaba lap ka dei na jan Sohra Police Station. Sohra? Sohra Police Station. Oh, kam dei re katu ka bag kaba lap hapoh hotel. Ïa hapoh hotel ka in hajan Sohra Police Station. Katkum ka jingtohkit la ïoh ban lum ba ki trai hotel ki ong ba ha katu ka sngi ka dap lut ki kamra. Te ki shu buh noh ha ka reception ïa ka bag jong ki bad kin sa wan phai pat ha ka 23 tarik bad kin sa sah syndon ha katu ka hotel. Te ha ka sngi ïoh ki la ïa poi hapoh Shillong. 20 tarik ki la poi hapoh Shillong bad ki la sah noh hapoh hotel Shillong. Mynstep pat 22 tarik ki la leit noh sha Sohra.